Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's check a Quincy Motors Demthring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kulepi baro pinapet ya Batesi TV ni piang sabhai pi shi Khubor hakimat nikong nya phashwa shi Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. MP ka Kylleng Lok Sabha constituency u Dr. Ricky AG Singkon. Ula pelat pat ba ya ka kot ka bala Kerteng Women Pathfinders of Meghalaya. Bala penbit penbiang dau Dr. David Arnold Kharshadi ubalong assistant professor Haka Department of History but ubalong ru secretary jong ka Center for Historical Research Hassanot College Kylleng. Kawai galong kami ka bala tip Kerteng kum ka kong Melinda Tempun ka balai pu pras nam kerta. Nagashnong Risyang West Khasi District. Kalaman saujur hadian baka petrol ka barang temu banthe haka machine ot dien kala kemding kansan. Rengkat lang berkurib jangka uba sab khanais nam kerta. Kanika jingja kalaja haka arpoi trik rumpang aza apusan. Katba kinang don haka wei kajaka tre lengkha. Balayat hu bayaka petrol ka ba kinang persang banthe haka machine ot dien kumno re kumno. Haka jing bakala ban penhot yaka petrol bat namar bakadon ka ding ka ba me hajan kumta kala kemding ya ukurim jongka berkumjuk ru yaka berkala light no iki kun jongka. Ka National People's Youth Front kala penpau yaka jing sengongo yaka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam da ka National People's Party ka bala penbena ban ai bai bam nani ka scholarship ka bakon riu hajar tingka shisnem yaki khna school ki bala pendep yaka class 10 lingba ka Chief Minister's Scholarship Scheme. U acting lingdo jongka kur paliar mau kerda like po like Pyrthei uba phai borlen paliar ulaong bakajai mau podoi berkajai sanglen kimla setia mantuklar ya kekur paliar kepo ba hadian bakalam mi kejing persang ban IY ya ke klau yang dieng song katkum balapen benado secretary jong kekur paliar mau kerda like po like Pyrthei uba FDS paliar ka Rotary Club Kylleng Heritage kalapen kuburon ya nriungut kiriu pau khmat jong ka Jylla kentup ya kawei ka seng 3 months ngobha balano senyang show subuthiar jok ka imlang ka salang lingba ki kam ki jongki ka seng samla maulai pulun kala hia jurup ya ka jinglong jingman jong ka jaka thenyut hamarten pan sakhi hi daladi hadu kat nu ka jingpenan kam chiki bor ka Kylleng Municipal Board yekitiar pat penyakhlat iki jabo jaban kala trekam namar ba ka marten kumba kalong menta kala shlei diki jabo balathe nakiba buon kishnong jong ka sor Kylleng kaseng samla ka kenturu yaki weipat kishnong ba kimde shu ba kindang kimensim na ka bentaban ai jaka ya ka sarkar ban shna ya ka jaka bretnyut namar ba kumba kalong menta ka marten kamla shu bandang mu iki jabo jaban ki bala shlei shaba palan kisamla puli jong ka school ba North Eastern Hill University kebadan hapok ka shatri jong ka Nehu Students Union ringkat bagi khot jong ka KSU Nehu unit kla pelong sendan jaka jing amit ha kredop kabaar kabandrung syaka school ba khnang man pentikana ba vice chancellor u professor PS Shukla unum yorung syaka ni school ba u president jongkani husu samla sandi sotun habaya kren berkecana kejongi uloong ba kisamla puli kila shim ya karai rang ba ban aila da lelei ruem yo vice chancellor bon yo yukjan ha school ba dihu ka office jong district disaster management authority west chanti his district juwai ringkat ke jingan trelang ber fire service and emergency juwai lamar ka office jong superintendent of police civil defense but district medical and health officer juwai kila ajing hikai ke babnia ber mock drill kumno ban pinkre na ka benta ban yada yaladi ban man yarap iki wei pat ke ban saw ladawan ke jingknyo jumai bajur benta patnya phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari ulat ke Jylla Haryana u bandaru dataria ulapen pau ya ka jik berkhat jong ka sarkar ya ka bha ka miat jikinong rap da ka bathiet ya baro arpu south li ki jingthung ha ka dor minimum support price ani ka MSP but pha I wei pon arpu san lak klur tingka shakinong rap ha ki khandai ayom ulapen ksan ru iki project penmi umbam umdi ka hok halor ke chaka ka puta na ka bata kinong rap ber ka jinghiar khat ar 0.9% ha ki kam bamban ka ba pentikana ya ka jingsung ber ka roi ka par ha ka Jylla
Usembut Menteri Rong Ba ke Jylla Maharashtra Eknath Shinde ulah kentu ye kilang persya ban kershan ya ke roi kepar jangka Maharashtra da ke bapengsan ya ke roi kepar ke Boston ke jingwan kinong beitingka berkiskim jingaram. Ulah pentingna ya ke jing peteng jangka larki bahin yojana ulah yadai ke polisi jangka Jylla ber ulah penpau ye ke jing persyang ban kentiu ye ke kam jengok kai Pyrthei ke yeng kesem berkekam karkhana. Kenong job takma Olimpik ke Sakshi Malik telah banjur pada berdaki ia ke jing nak senyang jongki kentai man lakasngi amtang hak Tarik Lber kala penpau ye ki jing ke bag kentai ki kendo kamtam hak jing lek kai par kala penchlo deki ban long ki bakut jingmun par klem jing tieng hak ban bud iki thong ki jongki hadin ka jing kerpat ulat ka Jylla Manipur Ajay Kumar Phalla lapen phai biang ya shispa khandai pundu tili ki tiar yale bala luti Manipur kabala penpoi ya ka jing khain baro shapalat khandai spa andru punyau tili naduk ka arphau trik urempang menda ki bor pahara kin sedang hikam ban penyo biang ye ki tiar yale ki brang sa ban pentikna ya ka jinglet jingwan ka balai lut naduk ka pratrik Lber bat ban penklan ya ka jingker khapon kini pakilong Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei ke US baka Ukraine ke sebelong ya ke jinga kren yasuk ha Saudi Arabia ha kata yau ke banwan ha ka bau presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky ya kendu yau si Mohammed bin Salman ha ka skinin kong ha shwa banyak kren baki he ke US kini ke jinga kendu kalong hadin ke jinga ken ad happening utram bat Zelensky ha ka baka US dangshen kala penduna ya ke jinga rap shipai ke Ukraine kat ba ke EU kala penkiu ya ke jing pelun ha ka kam yadari ha pedeng ke jing sokhia halo ke jing shingan ha Europe ke Canada kan penslam ha kasien ke baar jongka jingpen kiudor ye kimar jongka US haduk ka artrik uya yong hadin baka US kala menjur man pensange no ya ka jingpen kiudor ye kimar shabari ki baya ha pat ka CUSMA ni ka Canada US Mexico agreement hendai ki he sarkar jongka Canada ki pengsan ba ki jing aju ba markelian kidang sa namar ba ki jinga kan at ha ka khai ka peteng kidang yai peteng wat lau Trump mula penjalan shiport ya ka khajna Utram mula ajing mud baka US kala benem yada yiki palok nito ki bamla ban pen urlong yiki thong pelut pisa ha kaliang ka jingada da ka babu jingkili ya ka jinglong hok bat ka jingkular jong ka kenhun kat baw nong khmat jong u ban long ambassador jong ka nito ula pentikna ya ka jingkular jong ka US ka baklan ka jingpen bor jong Utram ban penbun ya ka jingpelut kala penmi biang ya ka jingakran halo ka lawe jong ka kenhun senrop nito Kinayalam jang ka EU kila khot ya ka jingalang ka bakrki ban weng ya ki jing hakaliang ka jing shingan hadien baka US kala pen sange no ya ka jingarap shipai ya ka Ukraine ka jingalang kala ple jingmut ha ka bakantiu ya ka jing pelut hakaliang ka yadari ban pelat ya ka ruspa sanpau billion pound na ka benta ka jing pahara bat banwan ya ka jingarap pisalang na ka benta ki shipai Kinayalam jang ka Europe kila pen scam biang ya ka jing kershan ya ka Ukraine wat hapedeng ka jing persya jang ka Hungary bat kilayatai halo ka jing terwa jong Omicron ban penjalan ya ka jing ada ya ki nuclear jong ka France katba ka jing apher ki dangasa halor ka jing ipisa ka Europe ka pen ya ka jing kala sha ka jing lai luit ka bakham kraw ha ka liang ka shipai hadin ka jing kershan jong ka US ka banang duna ki pulit jong ka Israel ki don ka jing pen khre hashwa ka jing duwai baningkong ka Ramadan jong ka singi thodiang ha al-Aqsa Mosque ha ka ba kila pha ya ki lai hazar mut ki officer ha Kylleng ka Jerusalem Kila jing ada ki kentup ya ka jing khang la ki nong Palestine bandrung na West Bank bat ka jing khang ki surok hajan ka Old City ki bor sanshar ki thmu ban yada na ki jing kulmar ki bala ban mi hapdeng ka jing jur jong ka jing ye ki nong Bangladesh kla bitajur halo ka kunhun jong ki samla puli ki bale don bor ki ba penjulor ya ka yeng jong u Tanvir Imam nong yalam jong ka Awami League hadhaka kani ka jing sha thombor ka bala kenno balayalam ni ki khot jong ka BNP kadi halor ka jing kenno bamla ban penshisha baki don ki tiar yale ki bala buri ki video jong katai ka jing khanra kla saprang bha ka bala penmi ya ka jing ka tho halo ka jing bamle AA jong ki pulen bat ka jing kiyo jong ka jing le bian hapo ka sarkar ba shipor jong Muhammad Yunus kiling sunya pom jong ka South Korea kla ther bom bakla ya ka wikeshnong ha ka por bakidang pentebin ha ka ba arp khandai ngot ki bri kla mensaw bakan thup ya khatsan ngot ki rupat ba bandri ngot ki bari kanika jingja kabala mi na ka jingbam thikana jongki thongsian kalapen mi ya ka jingkan tho halo ka jingle islam jong shipai lapen sange no ya ka jing hikai ban siat de ki kuli ki bashisha kat ba ki bor penya ki nang toket bat kular ban siu bai luksan
Ka office jong President ka South Korea kala pedang sengobha ya kara jong ka ying bishar pelai ya President Yoon Suk Yeol ubala sha penram na ka jing sha set patok da ka baong ba ka dei ka jing penben ya ka jing to okit ka babian. Kaliang sensyal kala ya ro ya ketika rai kat ba kaliang persya kala persya jur bat khot ya ka jing ujual mu koduma. Uyun ula sha set na du ubnai kala lengkon halo ka jing keno baula penmi ya ka jing le persya. Kaying bishar kala lap ikijing bakla hakarukom trekam hakajing syak keno jong u kabala pelong ya u man syak pelai. Tikitu kilang khubor hakimat kimat mentasi. Khuble.